Wajisno mga silaman pun video nomor nopon kampalat mentah. Te kajing itu kena kalong sipang we breu ba cukwa spa jubor. Adon na kawe gasnong adon we breu ba kerteng urisan. Urisan udah ukena obastan ubotresh tam re udon kawe kajing dona ka bakrao. Ukwa spa jubor kloy klem tresh tam. Man kamiat usyong hayeng upet iki video jong ki breu ki bareu spa uong ala dia ngaru ngan salong kum kini hi nandam slam syu kami jong u ka juang yu kuon kaspa ka bawan kloy ka cha kloy trai da ka jing sta bat ka jing long hok nai urishan ju sha skor ki kintien jong ka kami dana ka wei ka sngi uperlok jong u wan ban terwa ka wei ka kam yu bat uong yu dan kalinti man kamay pisa bon tang haki kindiat banai tang ban chutep pisa nang taka pisa kala roihi urishan namar ka jingko aspa jebor klem perkat jengai udewat ya ka jaka jong ka kami ban tap akane ka kam kat bagi singi kidang yai ka pisa ka wan shisha urishan ulas snow men palat usdang man tiet phone tamai ki jain barang julek belasyo upat baru usdang mon Urishan mentau larius pa. Nrai tanga dian katu kan nge banai. Kakam kalajat. Kapisa barok kalaja. Urishan usyong menta klem pisa klem jaka bat klem kajin iye jong kibriau. Kami ka supet je daki kemat bedap daki umat nrai ka ong tanggan ni kowe. Ngala keren ni pi menchua kun. Urishan usyong norway uperkat ikijing bakla. Utip baka jingko aspa jubor kala pencot dia uwi baya ka yang kasem. Adian kata urusan ulas dang nai kam ibaret utrai mir lawat sengi hati lingka. Ustang man aji nyerap lika keme. Ulas tang man sengap yang ikijing hikai. Adian bon senem ula kamai pisapat onda kalenti ka bakoloy. Dai da kalenti ka bahak bat ka jintrish tam. Kibriru kilas dang ban buram yang yo urusan ujuang iki samla. Wat ko aspa jubor ka spa ka bat day ka wan da ka jing trish tam bat ka jing long hok adian ka tu kan nesnem bau rishan ula kalau breu bat mai ka jing im jung u kelas tangan biang ski ka jing tre kiling kha kala pemi ki sok ki babaha ula tiet biang ka jaka ka bau la de menchua ka kami jung u ka sngo komen ndai ka ong ho kon ka spa nda kam day tang ha ka pisa ndai ka jing mut bat ka mensiam urusan usnap jar bat yam moroi ha kawai gasngi uperlok berim jong wan biang shu uong urusan dan sekawai pat kalat ban kamai pisa kuloi kane kan penlong ipi menrius pa shisha andrei menta urusan omlong shu kemenchua upet chu bat uong dagi kentian besengurit ngam kwa shu menlong biang kumbang alalong menchua ngalayu ai kejingi kai ka bakordor nakwa tang kaspa kabangan trish tom hi dalade uperlok ulek no da kecing bitar ndri urusan umjuk sngoi kita urusan usdang mani kai gi samla kinong uhi kai ki kumno ban trish tom hi dalade man like na kecing ko aspa jebor kibriyo gi sedang ban buram bahaya om namar ba urus pa andai namar bulalong uriu start bat uriu sampang urusan usyong bat kami harut ding kami kakali kun Isngo komen syamenta urusan ujuba bhoit mai namar mentang dan gajing sok akamen siam kane ka dei ka spa ka pakrau tama perti ka kami ka jauh mat bar ka kedop ya kisnem gila nang ya ka kertem jong urusan kalapau om tang ha ka snong enrei wat agi snong bo marjan ru ibreu giwan kelijing mot na kam tam ki samla ki ka bakwa ban stang kam la jong urusan uju angaki tus dang na kabaret wale rain ban trish tam kaburam bakal jing smuret ka kam koridor banye kapisa kawai gasi ladan ke jing denju kasnong kala shalin shop dau slap bocor pat ka umru kala runglot aki yang kisember kiling ka ba urusan ula trish tam ru kila jotlon don kibreo ki boong baro kilado nilakut lempi nai urusan judo jing kermen ukat lang iki breu hasnong
uong ladangi trailang yin la man tay biang. Wat ai la di ke jindo jingkamen bukan job ini. Ustang man same ki marep uno senyang daka pisai ki breu ki julor plat ke yeng kesam ki lingka. Utrei ringkat berkipai ba ban penbahabiang aja kelenti kepala job. Adian katukat ne banai ke sinong kelas tang dan imbiang. Ki breu ki snoto bakas pa ka basya ka de ke jing trailang ka jing i jong ka sinong. Urang ba senang uong ha kecing yalang urisanu lapan i hangi ba kecing long breo ka kam kodor ban kecing long reos pa urisanu sungu komen na la de ha kawai kamien urisanu la to kawai ka kon bat uong la dapi kwa spa wat chuai kecing long hok la dapi kwa jing kemen ya trelang bat kiwai kecing em ka ai jing hikai ngi ada ngila ban ya sungu to jing mot lang. Ubu ikan ka kot ayeng ban puli ki kon ki ksio ha ki snem ban sawan. Kat ba ki snem bilang nang yad bat uhishan ulah rang ba. Ki umat hikmat jung ukim deju ki umat ki bas ngosi. Dei ki umat kemen ba ki jing songongo. Kasnong manta kala long kasnong ka bakordor. Ki samla ki trei sitom ki kente ki stang ban sengkam la jong. Ki pat baru ki trei lang. Ki pat ba ki juong. Ba ki juong. Ka jing kala kasnong. Kastang na kacing kala weu breu urishan. Ha kawai kesengi urishan ulas tang ban pangjor ba. Utip bakapor jong ha pertai kala jengkut. Ukot ye kisama bat kirang ba asnang ban wan sihiem jong uang aki dak sor ke bajang. Wat klet ya kacing hikai. Kajing ko aspa jubor kaju penjai kacing long breu. Ikai ki kon ban trace tom ban from bat ban it ya king kemi pa kipat ba ki cha uman apa ki skam e kem tien jong urishan upat ya khti jong kemi bat upet ki sam lagi bakiar saudong cha uman ban uang an lek no da kam siam ka basuk adian ka cing khlap jong ki prios nong ki te yo we umat sana Muhammadan wat ki thoru angi la kenau burom ya urishan uprio upahi kayengi pakas pa ka basya kadai da kecing long hok pat kecing trace to kon gi ksiu ki juwan ban puli ki tien bola thua ka kon kacing kai jung kolong kacing kai ki pateng ban sawal adian bon snem ka snong kala kum kan nuksai ki wei pat ki snong kinong wan kai na jinga ki juwan ban pe ka chaka balate Hamadan ban kan mau ya urishan dai ki ka papan sngol ayu pai ba kadai kani ki kentien jung urishan ki dang im hak jing mut jing perkat jong ki breu dan ha ka wei ka sengi wei ukna obakar teng ukrau ulap ya kata ka kot ka barem ma hiang jong urishan ustaman puli ki kentien ba urishan ulat to wat kwas pa ajpor wat shoy ka jing long breu kini ki kentien kita jore ka mansiam jong ukrau perkat halade am kwa ban lia ki jing bakla kom ki wei na kwa man long breu upapha ukrau rulas dang menyerap asnang ban sangap ikin tien jam ki kemegi pa ban trace Thomas kul ki pat ba ki sedang banyu iyo ukrau ro paudan kacu kacing longkom urishan menchua urang ba asnang uong kamsiam jong urishan kadang im kani ka pateng ka bathamai kacing ka jong urishan kamsiam lakut kacing im du kala pateng na wei sho wei na ka pateng se ka pateng ibreu ki skutu ba kaspa ka bala kala banja dari kecing kai ka bapha kan em chunom ukrau ru mentau las tang bandang ba dari kecing long jung ka kampau ujura lang ka kot ka berem apla kum kicing kan mau ye ki kentian jung urisha kan nang ya gi por lawan sakawai ka company ka bahe asnong kiterwa mentiet ya ka lingka ban sna karkhana ki pat ba abon ki sngo tana namar ba ka he ka pisa kirang ba asnong di kot ya ukrau ban ajin mut ukrau slap jar ba uong adang ni dilot ikilingka ninjo pisa menta Henry ki kun ki ksio kim im kum no la shai kajing im kam dei tang menta Henry perkat ru ya kala shai ipat bagi perkat jengai kirai bon om dilot Henry ban pendan kam dakar kom ka bapha ban sumar ya kamar yang bat ka kamai kaji kajing yalang pat ba ukrau upule ya ki kentien na ka kot wat ailat ya kajing ko aspa ajubo ban penja ya kajing long breu kipat ba ki kan mau ya urusan bat kismu tu baka cingi kaju kadang de kan ya kaporu ukrau las dang ban hikai
ya ki khana askol chapang kajing longhok kajing trash tom kajing iet bat kajing buromi ki pa ki khana ki ju kali urishan udai mano ukra ujuba udai ubre ubahi kayani kumno ban embha kisnem gilanang ya bat kajing ka jung uru kelas tangan kelalong karkom kumno ya ki bre bakin perkat ban em ki khana ki bapuli na ukra unda kilalom ki sama ki beton kajing ketli adi shnong ki tau ki sama ki lasem koi ka kunhon ka pakerteng ka lenti syakahok kathong jong ki kalong ban hikai ya ki wei chapang kajing trash tom ba kajing longhok aka kamai kaji kila che kishnong bamarjan bansam kajing ya tu khana jong orishan bat kajing hikai ka ba lap teng na ukraw aka wei pa kasmi ladon ki wei pat ki bre ki bawan ban tarwa biang ya ka kamai pisa kloi ki onge ki sama kila amrus pa tangha ki panai andre ki sama na ka lenti ka hok ki ong milanang na ke stri jungi kwa ka jingjok ka bane om ka pakloi kasnong ka lapao om kasnong ka pastat ka batip banjet ya kalinti ka ude kipat ba kisno tho ba ka jingstat kamwan tang na ka kot skul dei na ka jingya lenti jong ka jingim aman na usnem ka singi karpang jong urishan kipat ba ki julet samadan ban puli ki kentien jong urishan na ka kot barim ka story jong urishan kam sem lakot ka kelalong ka jing ai mesem ya kasno kasngi kerpang sa sisien kawan biang ka snong kipat ba ki juyalo muhammadan ko bajulong mun laus nem ndrei menta ki samla na ka lenti ka hok kilawan ra ya ka wei ka jing mot ka wat thamai ibu ya ki jingkran na kipat ba ki khana ki samla ki rang ba ki kentei ro baro ki akran lot akata ka jingelang banya thu kumno ka jing ka jong urishan kala kata ka jing im jong ki awei kalong keme ka ong ngalahi kai ki kuon jonga ban ombe tangi ka pisa ndei ban long ki breu ki baba wei samla ong ngala eno ka kam ka bangayo pisa da ka basuk ngastang da ka kama shnong bat ngas ngau komen rang ba shnong ong pet kecing ka jong wei breu kelak kelalong kecing em ya paro ukra bat ki samla shnong kilai rai wanete ya ka wei ka library ka baret ashnong unpo ikot ki bai kai spam ka jinglong breu ka jing trash tom bat ka jingit klia ka shnong akli jong ka jingkhang ki tho kaspa ka basya ka de ka jing start bat ka jinglong hok ka kot ka berun jong urishan ru labu lang ha kata ka library kum ka jing kan ma ka pa koridor tam ka shnong kam sem lalong ka shnong kam parius pa tam ka pisa le ka lalong ka shnong ka parius pa ki jing mut jing perkat ka jing etrei lang bat ka jing suk ipat ba gisno tu baka jingi ka jong urishan kam dei tangga story dei ka lenti ban em dia tangkat ne perlot namet punya semua tanat dia kini jingi tu khana jonga te bat ka jingi kai ka ba khaddu e kalon lada ka jingi kai ka ba bha ka sa ka donot kan lam ka pateng ba thamai sha ka lenti ka ba khrau ban la ka sni ka bless you pun ya no ngang keno jika terasa hati no ya no